Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Demand justice. Need a war. Yaga. Need a war. Yaga. No regularization. No rest. No regularization. Kinong Tray Casual jangka Meghalaya Energy Corporation Limited kibadon hapo ka Shatri jangka Meghalaya Progressive Workers Union hakashipho tarik urisau arjar RPR kila pelong daga jingyaki haki kenta barang day kapor bamjasngi hapelau jangka Office Trekam jangka Meghalaya Power Distribution Corporation Limited kabadon marpersyabat ka Office Main Secretariat Shillong bandawa ya ke sorkar bahkan siu no ya ke area ke badang sateng bad ban penskem no ya barok Kinong Tray Casual kibala tray da kisnem hapo kani ka office sam boarding jong ka jela Kinong yalam jong ka union ha ka jingya kren bad kilat pathai kubor kila pentip bagani ka ju ka jingya ki ha ki kenta bam jasngi kan beteng hado ka khatsau tarik urisau arjar RPR bat lada kibor badai pet kidang yaile menti ya kani ka jingdawa kila shim ya karai ban pelong sa ka jingya pait ba kaban sedang nado ka office trekam jong ka MECL kabadon halum jingshai Shillong bat ban penkut hakmat ka office main secretary Shillong No regularization. No rest. Inqilab. Zindabad. Inqilab. Zindabad. Tega jingtmo jongi ka bangi pelong ya kene ka lunch break dharna kade na ka bentai kemat jing dawa jongi ban yo ya ka regularization lane ya ka jing scam ya Kinong Tray Casual ki bala Tray Slam hapo MECL to kene ka jing yakhi jongi kala sedang nado ka arpo kendai tarik jong benai Agos arp kendai lai peu lai puwe ngila pelong da ka badeng lamayong hadin kata nado santarik hadu kanru tarik September ngila pelong ya ka dharna dan ya ka sit in demonstration hang te ha lum chingsai bat menta par kasngi kade kasngi ka bangi sedang ya ka kela ka baar dan ka pali ka baar jong kejing yakhi jongi ka bangin pelong ya ka nega lunch break dharna ka ban sedang menta kasngi hado ka khatsau tarik kabut hado kasngi thoding menta ka tayau pukul bat hadin kata ha ka khatnyau tarik pat ngin pelong ya ke jing yakhi da ka bangin pelong ya ka rally hang te halum jing sai bat ngin pelong ro ya ka jing yai procession na lum jing sai sado sa sekretariat kata ka de ka benta ka baar jong ke jing yakhi jong ikum ka union ka MECL Progressive Worker Union to ha ka basdang kimat jing dawa jing ki dan arteli ka we ka de na ka benta ban kin pelai no ke area ka jing dang sa teng bat na ka benta ka regularization to nak benta ke areal kila ai ke jebab ba kin pelai no ya ke areal jongi to ya kan ke areal kila pelai menta ya kan ke areal jadi tang ba ngis-ngusi pat don ki division ki bempat yo ya kan ke areal ki don ki division ki bempat yo lut ki don ki division ki bala yo lut barok haduk menta kar kom pelai ya kan ke areal jongi kamlong renti lemar ki don ki division ki bala yo kidan ki division 4 ki 4 yo tumtang ki karpat ya ki bor bade khmi ya ne ka kam de kisno bha ban pelai lut ya ka area jong barok ki ka chawa ki badan haki division ki bakher ha barok ka khalia kalau long siliang kamlong yang kat kamlong yang renti lemar haduk mentadan ki 4 yo badan 4 bala yo lut barok ya ka area jong ki jibon ki balik division ki bala dap yo de ki kidan ki division kum ha wilam nagar kidan lai teli ki division hang tu ki 4 yo bat hang ne ha lum jing saru ka central revenue division hang tu ki 4 yo lut ya ka areal jongki ta ha ka jing yede badu CMD ni ha ka sngi ka bangi sedang ya ka jing yakhi ka jing dang lamayong ha ka pendai tarik ha ka lai pho tarik nglai apdiang ya ka siti laki bahag ne kejuk ka sngi lai pho tarik ngira jubab yang ne ka siti jongki ba ngi pediang ya kanega jingkula jongki ban pelai ke area jongi tang bahag ka bayade pat bat regularization ngi la pan appointment ban ya kendo bat CMD na ka benta ban ya kren dan ya ban ya negotiation across the board nang ha ko atrong kamian bangin ya kren na ka benta kanega regulation ndre haduk menta na ka liang ka management ka kempat khot ya kren yengi
Wah ngatara kata ru kadai ke we nak kita ba ke pelong ya akan jing slam ban regularize yengi. Nama nadu bangi sedang benekit nadu ajar kat nyau ngilabo ya ka charter of demand benta ban regularization yengi. Hak tu kopor long CMD dai ba thank you. Adin kata wan se ba nongrum. Adin kata wan se ba ni kong nikla. Adin kata wan se ba sai sar kemhewi. Adin kata wan pat sai ba DP walang balong CMD menta. Ang ba menta pat la wan pat dai sar sanje goyak balong CMD. Kadai ke jing kala CMD kakak ka pen slam ya kena ka macing dawa ka pausan ka jengi dak bentam scam jengi ni nak liang jengi namar ni pat yo kano ka jebab naga liang ka management la ne naga government ro dan kata ka daung gidak teng baik ya kena ka jengi yakhi jengi haduk bangin dayo ya kena ka macing dawa jengi tengin yak baik haduk ka khat nyo tarik in pelang rali hadin kata la damdan kono ke jing sesa tengin sa simrai ban le lagi be pat kijai jing ki ka khanyo tarik kan de ka mas kaswalip ka mot baro kinong tre jong kaswal jong kan isl tin sim kaswalip bat kinwan ban ya snok tilang ha kan rali bangin ya rali na lumjing sai seduk sa nesas katret bat hak tu kesngi pat ngin simrai bat seke bagi sinjam bangin sale kini kapor fi ba kini ki contractual employees jangka MECL baro kat ki bala ban laj kiwan ani policy house ini lunch break ban panpau syakmat jaga sarkar jaga ke jing dawa ka jomki kapokong sando kalong jaga regularization bana ko abani tho epi ngalalong gumuway niki balarang ba ma ibalaya dan benta haki unions and associations bat kum juru nakaliang jogi contractual employees kilawan bat kilaya pan jimut bat ngaku abani tho epi ba ngayang akan ni kapor Nakaman sim ka basngok hiya. Nakabanta kini ki kumakhan niyo spatam contractual employees bat kumjuru ki home guard ka service ka bamaki kila contribute sa kanika organization ki balatray kidan ki ba hadu arpu arsnem arpu isnem arpusnem bakter haitai jingyo ibarit jongki hanrei ya kambat ka bagi tray ni isisha ya ka jing tray borba ka jongki lakadai auslap agli air hakamiet kayong klem na tengkai ya ka por klem na pet ya ka family ka jongki Andre, kat boong mangiki officer, ilong gibakloy, banwan syakmat, banya snok tilang, bani i, bagani ka organization kaya syakmat. Apa deng gijing apa deng gijing ele, apa deng gijing duna. Andre, the contribution ke joki, kalong kabehe ba. Dan nakaliang ka jonga. Nakaliang ka jonga, audition committee ka jongi, kasi karmao. Como Vice President takabas ngawrit ni appeal Ahmad jangan ni sarkar MDA Honorable Chief Minister Minister Power but barhagi cabinet colleagues where there is a will there is a way banakwa ban ongipi bahalor ka regularization ka jongki roadmap has already been drawn in the year 2018 haka meeting hakaba ngarong along a part of that kubuway ni officer ki represent nakaliang jaka management but kumangai i ya ka kaba i power minister ila ai reply apo August House akan ni assembly ke Beladep session ke Beladep
penmi ya kato yo kadan ka in haben pe ki legal complications segiwe ki hurdles na ngan ong fi hang ne rak sarkar kamon kam dan kata ka legal complication ka hurdles namar ba hak to ka minutes kalalong very clear bala offer ki ya kata khatam snem itu ke bala dap khatam snem ka continuous service subject to performance ka jongki ka bakinyo ya ka internal report ka performance ka jongki nagi controlling officer kamut year wise kat ki bala dap ya kata khatam snem in regularize yaki but the financial involvement ru kamlong ka babun but kamdan hi kata ka impact ka banlong ka massive impact at one go so it is a gradual ka bakanya hakaman usnem dengan sngo bakanya ka deke ka baka roadmap nila de drone ka balong ka bashay ka barong very clear tingi syukwa ya ka MDA government nai linglang the contractual employees of MECL but kiwe contractual employees kibade po ka state government ni kiwe ki departments mo namara ngilong la ka jong ha ngilong autonomous te ngani tho ifi ka long ba power sector hi hangni pa makhalia tani ka long ka industries ka he tam ka ba ai ka job iki locals ki jongi ki babon badru lakadan ni ka will kamot larang itrekam kum ka business utility ka techno commercial organization ngimdan jing ba kane ka corporation ka jongi kan run ak profit handang idan kam tangka sincerity but ka dedication but some harsh measures ka bangi David Shim kum magilapan pau kini ki colleagues number 1 ngi babuan ki unnecessary loans ki bangi Shim but kum juru ki lost areas inya krencha yang ni there is no point menginya height benginya bure ni hapan long open yiki lost areas village what jingtip nagi office ki jongi nagi director office haka ba finlap idan ki areas ki bakal lost ke jongka tolong hadu 75 to 80%. What is the reason for this? But bagi dia reduce ya power purchase kumong ang mentahang ni namar ba what la ka revenue ko jongi dari collect ka revenue ko banyo pusan lene prapo crore monthly ru handreng haban service yakini ki loans ki jongi kiba kot siki sapo 1,000 crore kum joro ni haban service daily ya kan ka power purchase ani tho ifi nduna ya ka 1.5 to 2 crores daily ni haban deposit larang ngim deposit kumta kemun nginum yo ikan ka power te kai ka bosong si kolong ba kala banlong magi ngi thiet ikan ka power ni sik tu ki areas ki belong lost areas te where is the business ka bangi ngile so kane kamdai ka ba ngile ka social work hoj ngilong mandated hakaba gidiban namar ba ya ka power ma ka electricity sik yeng kisem handrai kantam gitu ki areas ki belong lost at least kay ka appeal ka jongi hangne kalong ba nakabanta bangin long bible relook ya kani tangan ong namar balay ba gibehe ka jongi kisong ba so it needs a political will if there is a political will may bakini issues kilong gibaret kimnong gibehe the financial implications nakabanta gini ki contractual employees ru iba dap khasan snem yearly kat kisnem benum dan kata massive financial involvement. Datang lagi ni kintian sasisian na appeal your government please consider baik kay ka service ka bamaki kila contribute nakaliang ka jongi ngim kwa bakandan kano ka banuan ka disruption ne bandan ka jingthot apo kani ka jalla ka jongi lai we have seen enough ngim kwa ro bangin mi siki madan handrai ni kwa ban ongpat kum kirang ba mo lada ngi ba kajak po ka jongki kadan ka jingma ikon kiti ka jongki kadan ka jingma katulap ka jongi ki ima hado kane ka sngi ngimpat yo last month yo katulap hado aku nyutrek ka jong August ka jong September ngimpat yo katulap ka jongi menta dingi nang ne sakmat ki jingma de ngim kwa syo banginya hiar pa madan handrai le nangi pat kane kan jia sijia kumne ngimban se yo ka de ka por kanwan ka por ka ban compel jengi bangin shim ka extreme steps I don't think we will shy away. When it comes to our family are priorities.
So we are not going to shy away from taking extreme steps. But we would like to avoid that. We want all things to be settled across the table. And all issues can be settled across the table. There is no issues which cannot be settled across the table. Thank you very much. Ki barok ki baga management kara airu. Gila ya yo tambah ka ba kham penlong satisfied ingi minta ka debit regularization number babon ki blatre ni hapo na CLM casual blatre de ki hope house nem ki balayap itu ki badang ki balapang itu di kalong ke sa nyembenjungi dia dia mentangi kuat ba ke sarkar kan pen scam no yangi bangin yo ya kata kahok bangin yo bangin pet ya ke yeng kesem ki jingdan kam ki khon ki ti kini kitai ba kani ke jingkiu step kam ke pam ke di ki petru kala sum jingi apa ya limo ti nakatraw ka pelong ingi bangin ya hakani ka agitation tika ka bang bros ka tu ngilaya ya kani ka agitation da ka bang ila ya sit in demonstration ang tayo lum jiksai ti kalong no bangila sange no sipor ang tayo na marbalay ba ka bang kini ki puja ki ni kalong thot em yangi ti mentapat ila ya pintre bang pin Selang biang ya kan ye, nado mentak skis kotorik, santarik kan ya kini ka sit in the kani ka lunch break, kapasi si kenta, bangin ya pinsnow ya kani ka jingdawa jungi, hangi ya po office jungi kamtam ngilong ki badan bok balik bangi yo, ya kani ka office jungi ka persya ikan ka sekretariat, di kenang ba kita ki bisong ha kita ki syuki binyungi yangi. Ya ki jingdawa ki jongi ti nang ni pedeng ila batai pederu ya ki casual members ngi paro bakin shim da ka mas casual leave ha ka nyau trek bangin pini ya ta ka jingdawa ka jongi bakan long ka jingdawa ka ban siso bat ha ka nyau trek ni ya da karali nado na po lum jiksai ter pulu Shani Governor's House but hadu hangi ikut ya kani. Ni ladang kumbaong i president mentan ladang ka government kam snap management jungi kam snap ni saya pada sedeki wei pada kisenjam bangin saya ni pala ban batai phi. Masrali de baro hol Meghalaya nadu garo hadu ribai hadu gas kasils baro kai.